Kajing temu ki bor sarkar ban penlong ya kajing yalang sengap pajba halor kajing terwas na jaga thet nyot hannong hali haka kendai tari ukala lengkot arja arpusan kalau pulam no na kajing mi ki bepersya ban pakhang ya ki majestor ki officer kumjo ki bor pulet hasurok kasnong jarat nadu kapor menstap hadu kapor laiduna no paisngi haka ba ki bor penya district ki hab ban pen sange no yaka tingila sangap kijing keren kijong pi ngila shim ngila ya interact bat pi kijing keren jong pi ngila osngo ya kita kijing ong kijong pi barok khai ti daliang jong ngi kerpat kenya pi ba kumbai la ya keren benya mo ba pi chala kishnong pinya penbet mo kini penbet chala kishnong khang bangin yo dan sakawai ka public hearing biang hasien kumba pi la ya keren di ngi kerpat pi ba pinya le ka kam kuloi kamploi kadang bagi kam ki bro ko bet ngila le si ban pelong ka public hearing sa sisian pat mo da ka bangin pentip PA ti kata ka syong ha ka jing pen bet jong pi kisnong ki kam ki jam ki jong pi ti menta na ka daw jong ka ni ka yu ka ba ngimla ban pelong ka ni public hearing menta ski tingin call off no ka ni ka public hearing kini ki bepersya ki kenthop na ki kattu katne ki nong song snong kan nong hali ki nong song snong na ki snong bamarjan lem ki nong elam ka senjok ki nong senchar snong par khan ba kenthop na khat santali ki snong habaya kran bat ki lat pathai khubor shwa ba ki bakersan kinwan kta kti ya ki bepersya hadien ka jing penbana pen sange ki bor penya district ya ka jing elang ngapaj ba uba hun bok lang mensong userdar ka snong nong hali ulaong bakum ka snong ka ha ka jing start ka sarkar ban pen sngo ya ki bepersya Kemudian ini aku ke sosial media kalau ba ka jabo mariang ki mundur ba kata kajing nyut kalau mi balong ha matan ndre kemudian batai jongki nak bos sokar kalau ba kimla aku kata ke ba kila pun ndai kimla ba cuk start main batai ku kasihan sama teknologi kemudian mat benia jengi tingin melap ba kalau ba ka mencoba kemarin ni kat dan cuma je cakap cakap dia hendak ya tak cakap persyak macam tu dan nak batai nomor ba kacing kacing i jengi kalau baik ikut persyak kalau tamu bentuk ya kini ka public hearing kata kacing persyak ba kacing sale awan public hearing long kacing sale kiru kiban kiban yo sau tengiru inde ben yo sau marka dikat tak kacing persyak ini ba kalau ka kumno te ngiru ikut kenang ya kata te cisa kiru kiban kini ben sau kenya kata dari ki suka ban khang dengan tip akan kom kai jing sau jong hai kolong bai kali tam ben thut hi kata ka ya kata ka kam pen roi jong ka komen jing suka ni tai aku buji batai hi bat kam don hi kata ka jing pen tu ya ki jabo samkhan kuma la batai hi na ba kam don kata ka ti nyut ban nyut untuk spo bukan ndai wa hamadan ru ngim kwa ai ban kan long ta te swa bakan wan kata ka jing nyut kala ngena kalian jungi hingi amba biang suagi mesin gini kita adong sedong ndala biang lu sedong selak man the kita nyut man the ndai kajing wan bu jungi ko sekali di project ndai kita kacak nyut kan kum kata ka processing facilities te takadaw ban ong bangin the samkhan ba kadong jimai kan ambil jemut nomor ba kamkhan ni bat saudong jongka wa amkhan bat kumcu saki saudong jong tu jaka nila ari gitu ba kadai benda ka buffer zone kemut ka green zone ba kata green zone long ba kamera ka jing ka mai mariang ni kamno ka jinga na ka plan ba pagawa kumba 10 km hapo 10 km bat kumta traspa si jurang tai traspa si jan nika nang ni nasnon jopi ba persa ang teri kidan katu ni long kami ki yang ba yang ba kadi jing le don bor jong pi kum sadar bi don man awal ta ai kata ketika ba ngal pisah menen apa ki news channel ni tai ba abanong kong hi kamdei ka jing le don bor jong nga demeki nong kong ki ba nyalam ni ni ba pensau wi ba manong ba nga ta ko ngamdei soda ngana dei tu asti mambar ban pensau bong ba ka sokar ko ajaka namata ka teknyut de ngi ong am teknyut long mangi ba persya kilo susong bubun persya de kipat long ki persatu ingi ba em gam long suk ba bolong lai matan ngada ba cuk sta ti ba langsung ci ngai iki de andala wan ba ma arja ar ba melong sudah kiwa ban persya maki hiju gibrio kan ti sai ngi hiju persya kita jing so jing ba persya de nong kong
nado ajak kendai kini ke kam galak sedang kam dan minum persyak kalian cuki le kalian cungki pat baru ajak arawan sedang kum sudah yang tai gimana persyapan Jadi mentah bakalong kami kumno pi kinong pi trashno ni pisgo babon sobno. cuma bon pergi ong baik bah mereka sokar hi kaya namar bah kumpul ong mensuai pi bah insya itu sudah berim juga hisbuk syak pun re hadi bawan sudah mengapa juga ong badi wa benia ini bengai kumpul ong tentang tabai ong kubri tentang ong de benia hadi ngar isi pak snong hi berkuai ong badi wa benia ngirot benia barang isem ba kamdon ka jing ma abi di ka mariang abi di ka long bri mon bri teng ong ba wala kataru ni kasukar ong ba kamdon ka jing sangan ni tai ong bangi don hai hata jing ong sungit bi te kawai ru ong don hata jing ba dan ong aga government ni kalia kalong tam ta tengi don hi taru ni ong ba kita ki berkhoi kan dan dak government la te ba government ke jing pak jing belong ni ka publik hong kalong ba bagi nasusun snow ai ko bagi patai lagi nasusun kita kalakot lagi nasusun kita pedang kita kalaya Karban nakal yang ubah super rengat. Chairman kesenjok ke bepersa ya ke jaga tejon ulaong. Bumi khmat ya kesenjok om ya kilong yeng ki bepersa nak snong nong hali. Haba keli bala plia kalat ya ki bepersa ban keran ha ke jengelang sengapat ba ubah super ulaong. Makum kesenjok ke khlem sa khot sa ke jengelang. Te kadau ka ba pelong ngi bangin wan ban khang hane kum bangila keren naduk mene tang kawe ka bor kalong ba nama ki klem pentip yangi nilai keren ro sketo ki nakaliang jong ka government ki ong ban sakot yangi aka publik hearing ten re menta ki modon pelong sop ya kane kum bangila pan pau ki klem ajing te be te ki invite yangi menta ban laj hang tai ngin laj kum no ha ba klem sakot kalong ka bom la yangi bangin laj menta klem don kanu jing sakot kadai lo kata norim ba ngim tere ban lajang tu nomor klem khot ninwan ban apane ban khangane banginom sya ba kendong sitai kade kata ga kumai la keren mene ka e ga bapen artatin yangi habedi bat ka jing temu jong sarkar ban bu ya kane kalan fil ngila yu i lupai kinuksa kumbale hamartan da ka ba burom ya ka molai ka bala ai ka to ga jaka ngi sngu iki den rai ngi i ba ka sarkar kalong kerlas kamle akata gur kom ga badai ba banamwan ra kanu ga jing sniu ya ka mariang tengiu i ba ka jing ta jong gatu ka marten ka ban holi ka balong ka ba ha molai ka long hado kata ka long over tengi pat hang ne ngiu i gatu ka jing le sting jong ka sokar ngiting yo hang ne kan ja kum tu kalau we jong ka dong ka than ka jong ngim kwa ban bu ka jing bangin sababe haden kam long ngi ka e ka bangin le menta nam ta jong kalau we kalong kan don ka jing ta namar kum ngiu i ha bangi poi molai ngi haban set kemut na dan jengai te nomor ba ka jing ta ka jing sma bat ka kot ka khya long kam ka jur ba ka jing pa system ngi kwa ya ka sokar bakan ai da jing tip ka ba sai chengi kum bala ikut te menta kin syukot menta kalong ba ngimla ban ya keren lupa ka ai ka bangi depan keren hang tai ting sule la menta ngin ya keren ka ai pat kade kata halo kata norim tengi rai bet bangin omlet menta namar ngim sim la yo ban ya perkhat lupa namar hang ne ngam yang marwai ngi yang kat kine ki khat santali ki sinong te kadon kam yangi bangin yo shuai ka jing tip at least la kum nomno si banai te katu kene por la banong bangin yo ya perkhat bangin le jisim menta ha kata ka hearing de hadin bangila yo ya perkhat lang ha pedeng jong ka senjuk te menta ban syang ngi ya le hang tai te kalong ka ba yangi kum no bang ni keren te ngi don kam ban da ya thir ya thain chua apo jong ka senjuk ngi sala ban le jisim mentang to te mentang ngi la rai bet banom sya bakin le jang tai bet yala deru ngim tre hi ban le jisim mentang yang neng ila sim ya karai ke jing menjur lang jong barok ki khatsan snong rangkat kini ki perlok menohali ban ong ba nginum sya dalele ya kenega jingwan jong kenega marten ha ne ka dong thanjungi namar ngiyo i sipun ki jing ki jing du nagam taga pateng la pateng de karai jungi kalong nadom taga sngi ngipa ya ka khubor se ka sokar bombit syu bandang pensno ya kenega khubor banwan ra marten ha kenega area jungi karai kalong ba menta ka sin ngila dep sim ya karai banginam kwa syu banang pensngau hearing haden hambut la ne ka jing terwa ha padeng jungi ngila sim bai kane kane ke bakut ban ong stop no sange no si sendon close no ya kane ke sapta hang ngim kwa mandang beteng biang haden hambut na kaliang jungi ngiyo i to ya karoi ka par ngi don kamo ki jingwan jong karoi ka par ngi sngau ka don kam palat yangi abangi dei kinong song sinong ke baha po jong ka state mengalia ngi don kam palat ya ki development laban ong nakaliang jong ka surok nakaliang ka umbam umdi
nagaliang karep karyang ngidon kamlut je kita ki development ba ban kentiu ki sinong kita te henre habai di ban kene kamarten pat te nagaliang jungi ngi ka don tang ka jing du jing mentoy kamuan ra jing mentoy ka sinong ka ki development ngi kloi ban pediang paj kumunuksa mene ngi lakren ba kumalong mata ki don lightly project hane ponong hali habai de berkene ka don ka kane ka damum kabana galiang jong ka government menta ki layat chakmat bandendam ya kene ka wam khen nang ne na nong hali satai sha nongkro te kene ka dam ka jing tumu ka long ban padbiang ya kene usulong te ka balngo ka long menta ya kene ka dam la nang trei ka layat chakmat ka ban sam kene usulong kat ba ka long kawan sa kene ka project biang ka badang tumu na ka sukar ka long ban bu ya kene ka dam ka de kam seneng kendiat kawan pat kamarten na senda jong ka dam kajing sengo jungi kalong bakadam bat kamarten kendan senda kalong ka bombahai ka kot ka khia nam ta jungi bat kumjuru ya ka new shilong he ki bapunon kame ne on tena kata ka dau bangim kwa ba kum kini kinwara an bakan kta e ko khia habe de pakai yo kam ka yo jaman no bong kwa yo kam ngi kwa re ha kamarten hingim kwa kam la bonong ha kamarten te la badu kam pane ka bayo kam te development ngi kwa ba kinwan ki development tambakin dei wi pat development ki bom kta ya ka senong ka thaw ka jungi ria jungi ka sarkar ka jungi kut ka jongki bat kini ki senong kum ka nongkro ki we de ka senong ka thatmong sam te kini ki le yakut ba ka sarkar kan le ha ka takur kom ka scientific system te phose ka kum ka jungi tu jong kini ki nongalam senong na kane ka na nongkro kita ki thatmong sam te kitu ki ong ba mare da yakut dia kata ban ongin pentre ka kum ka scientific system yakut mental la sai lawan tanyut empat yu kanu kata ka machine ban wanra kita ki jingeda ke ba ban ker kan ro ban snah dur kom badai kita ki jing ikut ki sulong hasuny marya dap san mentai kata agreement ban lai kata na kaliang jong ka municipal la sai ki lawan tanyor te sngot stamula ya kan ka jing kular jong sarkar ban ong sangiro kinle kata ka scientific system ni ki paj ba kan ka dong tan ngem pala pediang ya kata na kaliang jungi kumne na kaliang jungi ngilaong ba ka sarkar kadon sibun kilat ban yamanta longingi kwa ban yo i shwa ka sarkar kalalai NM ka marten ban penbahai ka marten plus nang ta kidon ki wedi ki jaka jong ka sarkar ailat yak ni ailat ka sarkar ba ka sarkar kan pen inuk sa shwa kumno ba kan le ya kito da ka ba pen i paj kane ngila ngin le hakane ka kom yangi hang ne megelea te ban ong ngi le paj chatai sedakar le paj sari nongwei ngim kwa ya kata namar ka megalya jungi hadu mentamane kampandot kanu kata ka jing laban ong kata ka protection ka banyada ya ka jabok jaban pasute bet na pangkom to de kata ka jing kulat jing sukar ngim pediang long ngi kwa ba ka sukar kan pen iswa da ka bale ban pen bahaya ka molai ya ka marten ha molai nalor kata kin sna iswa da kinu hakinu ki jaka ki bom kata ban pen kata ka nuksa de tat hang ta ondangi layo ka jinglong scam jang sarkar ban le kane ngiro ngin pedang namar ngi kipaj ba kamut bah bangi don hane kalong nginem kwa ban aja ka ngin kang bet ngin super sya bet kam dai kumta rada ko sarkar kala le kata gorkom kam de kam pen arta tin chu ngi kipaj ba nong sinong kala pen ile de makaya kanuksa ngi le te laban ong ngin khodhi ka sarkar wan bu marten asinong jungi namar ngi le itna de gorkom le jongpi de hande kum balong menta kalong ka pen sirengi te kum nongin sania eka la kala le gorkom badai kumal ongi ki sinong ke badan hane de ngele ong hi ke sukar mo la dala sina ka kom badai wan sina sinong jungi singin ya kini le se ke marten la dala le tor kom kajing mentoy ban kelas sebo to mo ngiyo ka sebo ngiyo kum tu mala ya keren kata ka sentus kajing yo nong ki jaj la daga le ka tor kom badai ngatarangi baro ki katsan sinong ngele kod hi sukar wan ra no sinong jungi ya ka marten dan hadu mentang em par chania ya sukar na ki babun ki daw ka bang le inuksa hakiwe ki wedeki jaka Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajing som. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya